Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian kajing subasya peniap jong kawai ka Longkmie ya kabala tip kerteng kum kakong damonika lalu kabadan sabu wai snem Jakarta ha ka step perngap jong ka apu pratrik urempang arhaja apusan ha kawai ka dukan bam kabala tip kerteng kum ka trattoria restaurant ya kabala long try dau ba bat scam shooting kabadan hajan ka KGP assembly building mar persha bat ka usosotham auditorium nakalyang ki bor pulit kilayo ban kemno ya uni ubriu ubadan kti ha kani ka kam kate ka Longkmie kade ka batray ha kate ka dukan bam bat ka basyong basa ha kasnong law sotun katkum ka karwa bala pentip da superintendent of police ka East Khasi Hills uba Vivek im ulayathu uba katkum ki sakhi sabut bala yolum lalap ksai ba ubri ubadan kti ha kani ka kampenyap udai ya uba latip kerteng kum Sunai Singh saupu ars nem Jakarta bat udai ru uba Atreilang bat kate ka Longkmie ha kate ka dukan bam ha ka jing tokit daki bor pulit utai ubri ulapla badai mau ubadan kti ha ka kamban penyap ya kate ka Longkmie hadin ka jing yama yatim bat kate ka Longkmie ha ka arpu nyotrik urempang arjar apusan ha ka por kumba khatwei baje min mit da ka bapendan kam da upai nar bajeliu ban bom yaka utai ubri ulapla ru baula le ya kanika kam ha ka por baula deb ban bam bandi bat ulapla ru ha ki bor pulet baulia le ban bure ya ka met jong kate ka Longkmie hajan jong u transformer ubadan ha ka KGP assembly conference center kajing tokit ka bakham banya da ki bor pulet Halor kani kajing ja kadang ya chakmat ban lap ya baro kajing ye dei bat kate ka kam ya kamet yap jong kate ka Longkmie lapin kit no Sunai Grims hospital banle ya ka postmortem ha ka shiterik ulaber arjar apusan Halor kani ka jingja la deb ban penrung ya ka mukadduma ha Sardar police station bat yau te ubriu lakem no ya u